One touch from Jesus is enough to bring a change. One touch from Jesus is enough to bring a change. Tang shisien ktah u Jisu ka la biang ban wanrah ïa ka jingkylla. Tang shisien ktah u Jisu ka la biang ban wanrah ïa ka jingkylla. Don hapdeng jong ngi lehse ngi sngew ïalade ba ngi la jot ka jingim. Don hapdeng jong ngi ngi sngew ïalade ba ngi long ki bym khuid. Don hapdeng jong ngi kiba duh jingkyrmen. Don hapdeng jong ngi kiba la ngop, kiba la hap noh ha kine ki jingthala jong kane ka pyrthei. Don hapdeng jong ngi kiba la hap noh ha ka jingngeit. Don hapdeng jong ngi kiba sngewtlot, kiba sngewswai ha ka jingim kaba kjat mynsiem. Ha kane ka por, ha kane ka janmiet, one touch from Jesus will bring a change. Tang shu ktah u Jisu kan wanrah ka jingkylla. Nga kwah ban phiah ha ki san tylli ki bynta ka bor kaba phylla jong ka jingktah ka jong u Jisu. Ka bynta kaba nyngkong eh kaba nga kwah ban ïasam ha kane ka por ka dei, haba u Jisu u ktah ka don ka bor ban pynkhuid. Kane ka dei ka point kaba nyngkong eh kaba nga kwah ban ïasam ha kane ka por kaba mynta. Haba u Jisu u ktah ka don ka bor ban pynkhuid. Ngi lah ban pule na ka gospel ka jong u Markos ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 40 haduh 42. Ka gospel Markos ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 40 haduh 42. Hangne ka ïathuh ïa uwei u briew uba don ka jingpang ñiangthohlieh. Une u briew haba u ïohi ïa u Jisu, bad u ïohi ïa une u Jisu u ïaid ïa kata ka lynti. Une uba pang ñiangthohlieh u la wan ha u Jisu, u la dem khohsiew, u la kyrpad rit ha khmat jong u, u la ong ïa u Jisu, A Kynrad, to isynei ïa nga. A Kynrad, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. Kane ka dei ka jingduwai, kane ka dei ka jingpynrit, ka jingkyrpad rit ka jong une u briew ba don kane ka jingpang ñiangthohlieh. Barabor ngi sngewthuh haba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei, khamtam na ka Testament kaba rim, ka ïathuh ba kane ka jingpang ñiangthohlieh ka dei ka jingpang ka bym khuid. Haba u briew u ïoh ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh, ka mut u dei u briew bym khuid. Um lah ban don ha ka imlang sahlang, um lah ban ïasah lang bad kiwei pat ki briew, um lah ban ïabam ban ïadih lang bad ki briew. Hynrei u hap ban kyrpang ïalade, u hap sah sha ki jaka kiba kyrpang, u hap ban sah jngai na ka ïing ka sem, na ki lok ki jor, na ka shnong ka thaw. Katno ka jingsngewblaw, katno ka jingsngewlanot, katno ka jingsngew sangsot, katno kata ka jingduh jingkyrmen kaba une u briew ba don kane ka jingpang ñiangthohlieh u ïakynduh, u ïashem ha ka jingim ka jong u. Hynrei u sngewthuh ba don uwei uba lah ban pynkhuid noh ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh. Don une uwei uba lah ban pynkhuid noh ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh kaba don ha ka met ka jong u. Lada ym don doktor, lada ym don lyngdoh, lada ym don pastor, lada ym don evangelist kiba lah pynkhuid ïa u, hynrei u tip skhem ïa kane kawei ba u don uwei, ba u don u Jisu Khrist, ba u la pyrta, ba u la khot ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. U ong, A Kynrad, to isynei ïa nga. Lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. Kaei kaba jia haba ngi pule lyngba kane ka ktien ka jong U Blei, lyngba kane ka gospel ka jong u Markos, ngi shem ba u Jisu u la phai sha u. Ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba u Jisu u la sngewsynei ïa u, bad u Jisu u la kner ïa la ka kti, bad u la ktah ïa une uba pang ñiangthohlieh. Ngan ïathuh ïa phi, uno uno u briew ba shait ba khlaiñ, lada u ktah ïa uba pang ñiangthohlieh, ïa uta u briew yn kheiñ u bym khuid. Lada uno uno u briew ba ktah ïa uno uno u briew ba don ka jingpang ñiangthohlieh, ngi dei ban sngewthuh ba uta u briew ba ktah, ma u ruh u long u bym khuid. Hynrei u Jisu u dei u Khun jong U Blei, u dei U Blei ba shisha, u dei U Blei ba hok, U Blei ba khuid, uba don ka bor halor kiei kiei baroh. Une u Jisu um salia, um don jingtieng, bad u leit ban ktah ïa une uba pang ñiangthohlieh. Ba u Jisu u ktah ïa une uba pang ñiangthohlieh, u ong ïa u, nga mon, men long khuid. U Jisu u ktah ïa une uba pang ñiangthohlieh. Kane ka jingpang ñiangthohlieh ka la jah noh, bad ka la phet noh na ka jingim ka jong une u briew. Oh, haleluya. Ym don uwei pat ba lah ban pynkhuid noh ïa une u briew. Hynrei u Jisu tang shu ktah ma u, tang shu kren ma u. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi sngew ïalade ngi long ki bym khuid? Katno ngut na pdeng jong ngi kiba don ki ïing ki sem, kiba don ki lynti syngkien, kiba don ki dukan ha kane ka por, nga kwah ban buh ïa ka jingkylli, buh ruh ïa ka jingkylli ka jingim ka jong phi, phi long ne em buh khuid? Hato phi sngewthuh ïa lade ba phi long ki bym khuid? Mano ban ïalap ban pynkhuid noh ïa ka jingim ka jong phi? Lehse don na pdeng jong ngi ki bym khuid ha ka ktien, ki bym khuid ha ka ktien ka thylliej. Ngi kren ki ktien ki bym long. Ngi kren ki ktien sih tynsang. Ngi kren ki ktien khlem akor. Ngi kren ki ktien sniew. Ngi kren ki ktien lorni. Ba kumta ter ter ngi long bym khuid ha ka ktien ka jong ngi. Don na pdeng jong ngi ki bym khuid ha ka shongkha shongman. Don na pdeng jong ngi ki bym khuid ha ki jingmut jingpyrkhat. Don na pdeng jong ngi ki bym khuid ha ka dohnud ka jong ngi. Ngi long kiba sap ha ka jingim. U Blei u khot ba u wer ha kane ka por ba mynta, u ong wan pyndem rit ïa lade, dep khohsiew ïa lade ha khmat jong nga bad kyrpad ïa ka kyrteng ka jong nga. U Jisu u ong, ngan pynkhuid ïa phi. Phi kloi ne em ha ka janmiet ban wan? Kane ka long ka jingkylli. La phi sngewthuh ïa lade phi long u bym khuid, wan ban pyndem ïa lade. Wan ban aiti noh ïa lade ïa u Jisu ha kane ka por ka mynta. Ba nga tip skhem ba une u Jisu, kumba u la sngap ïa ka jingduwai, ka jingkyrpad jong une u briew ba don ka jingpang ïathulieh. Nga tip ba U Blei u ïohi ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Haba ngi wan ban aiti ban wad ïa u da ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi, U Blei u lah ban leh ei ei na ka bynta jong phi. U Blei jong ngi u dei U Blei uba khraw. Kam pher kata sngi, kata snem, kata bnai, phi la im hapdeng ka jingbymkhuid jong ka jingim ka jong phi. Phi la im hapdeng da ka jingim ka bymkhuid ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei U Trai u khot ba u wer u ong, to wan noh, ne u pong nga pynkhuid ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka ong, suk kiba khuid ïa ka dohnud naba kin ïohi ïa U Blei. To ngin ïa pynkhuid noh ruh ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi naba ngin ïohi ïa U Blei. Lada ngim pat ïohi ïa U Blei, kane ka janmiet ka long ba ngin pynkhuid noh ïa ka jingim ka jong ngi, pynkhuid noh ïa ka dohnud ka jong ngi ba ngin ïohi ïa U Blei. Nga tip ba bun na pdeng jong ngi kwah ban ïohi ïa U Blei. Lada ngi kwah ban ïohi ïa U Blei, leh ïa kane kawei ban pynkhuid ïa ka dohnud ka jong phi bad ka jong nga. To ngin pynkhuid ïa lade. Ka bynta kaba ar, ka bor ba phylla jong ka jingktah ka jong U Jisu. Ka bynta kaba ar nga kwah ban ïasyllok ha kane ka por ka long, haba U Jisu u ktah, ka don ka bor ban pynim ïa uba la ïap. Haba U Jisu u ktah, ka don ka bor ban pynim ïa uta uba la ïap. Lada hangne hapoh Byrwa la don uwei u briew uba ïap, ba lada u im biang, lehse baroh kin lyngngoh lut. Nga tip ïa kata. Rangbah shnong lyngngoh, ki para nongshong shnong kin lyngngoh, ki bahaïing hasem kin lyngngoh. Ino kumno de u briew ba la ïap un im biang? Ngan ïathuh ïa phi, ka don ka jingjia ha ka Baibl. Ngi sa ngam kham jylliew ïa kane ka bynta. Haba U Jisu u ktah, u don ka bor ban pynim ïa uta uba la ïap. Bunsien ïa ong ïa uba la ïap leh ïa shuh, leit tep noh ha thliew. Tih lum jingtep noh. To ngin ïa wan, ngin ïa ïam, ngin ïa jaw mat, ngin ïa pait dohnud noh ïa u briew uba la ïap. Lada ngi pule na Gospel ka jong u Lukas ka lynnong ba 7, ka dkhot kaba 11. Lukas ka lynnong ba 7, ka dkhot kaba 11. Ki long ki dkhot kiba jrong, hynrei nga shu ïathuh ïa phi. Lada phi don ka por phi lah ban pule, phi lah ban puson ha ka ktien ka jong U Blei, ban pynleit jingmut ha ïing, ban pule ki dkhot kiba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Lukas ka lynnong ba 7, ka dkhot kaba 11. La ïathuh ba U Jisu katba u dang rung lyngba kata ka khyrdop jong kawei ka shnong kaba khot ka Nain. Une U Jisu u la leit ban rung ha kata ka shnong katba u dang ïaid ryngkat bad ki paidbah kiba bun, ryngkat bad ki synran ki jong u. U la ïaid ha kata ka shnong. Ba long ba katba u dang ïaid ha kata ka lynti, u la ïohi ïa ki briew kiba wan, kiba bah ïa kane ka synduk met ïap. Bad kine ki briew ki la ïa bah ïa une u khynnah uba la ïap ban leit ban tep noh ïa u. Ki la ïaid ha kata ka lynti jong kata ka shnong. Bad shibun ki longkmie, shibun ki briew ki la ïa ïam, ki la pait dohnud. Khamtam ka kmie ka jong une u khynnah. Kane ka kmie kaba long kaba la sah khun swet. Kaba long ka riew kynthei. Ka la ïam paidbah ïa une u khun jong ka. Kam tip shuh kumno ban leh, u long khun ba marwei u jong ka. Ka la ïeh them mynsiem ïa u khun ba marwei jong ka. Ym don ba ïohi ïa kane ka jingpaidbah ka jingïam ka jong ka. Hynrei u Jisu u la ïohi ïa ka dohnud ka jong ka. Ba u la ïohi ïa ki ummat kiba jaw na ki khmat jong kane ka longkmie. O, katba ki dang ïa bah ïa une uba ïap, u Jisu u la ong ba u la sngewsynei ïa kane ka kmie. U Jisu u la pait ka dohnud ka jong u, ha u ïohi ïa kane ka kmie ba ka ïam na bynta jong u khun jong ka. Kaei kaba u leh ka long ba u Jisu um dei tang ba u leit ban pyntngen ïa ka. Hynrei u Jisu u la leit hajan bad u la leit ban ktah ïa ka krong kaba la pynthiah ïa une u briew uba ïap. U la leit ban ktah ïa kane ka krong kaba la pynthiah ïa une u khynnah uba la ïap. Une u Jisu u la leit ban ktah ïa kata ka krong. Bad ha kata ka por kaba u Jisu u la ktah ïa kata ka krong, ka jaka ba buh ïa kane ka met ïap, une u khynnah u la im biang. Haleluya. U briew uba la ïap u la im biang. Une u khynnah uba la ïap u la im biang da ka jingktah ka jong u Jisu. O, baroh ki la lyngngoh lut. Kumba nga la ong mynne hangne hapoh Byrwa, lada ki la bah noh ïa u briew uba la ïap, ba la tep noh. Don ka jingjia ba u la im biang shiteng lynti. Lehse don ki ban phet ruh, ban ong te tip shuh. Ade ka rngai na di. Ade hei, ym tip shuh. Une u briew uba la ïap u la im biang. Haba U Blei u ktah, ha u Jisu u ktah, ka dei ka bor kaba phylla. Ha kane ka por don bun ki briew kiba ïap ha kane ka pyrthei. Kumba shi lak tam ki briew ki ïap man la ka sngi. Mut man la ka sngi ki briew ki ïap. Kaba nga kwah ban kren hangne ka long ka jingïap noh jong ka mynsiem ka dohnud ka jong u briew. Katne billion ngut ki briew ki don ha kane ka pyrthei, hynrei ba bun na pdeng jong ki ki dei kiba ïap. Ki lah ban leit trei leit ktah, ki lah ban leit jingïaseng, ki lah ban leit sha skul. Mynta ka sngi dang ïoh result matric, bun bha ki ïa kmen. Namar ka jingmih jong ka result, don na pdeng jong ki ki la pass bha ki la kmen. O, phi lah ban leit sha ki office, phi lah ban leit sha ki bri, sha ki lyngkha ki jong phi. Hynrei don na pdeng jong ngi kiba long kiba ïap. Ngi dang long kiba ïap. Donkam ïa ka jingktah ka jong u Jisu. Ka jingïap noh jong ka dohnud, ka jingïap noh jong ka mynsiem, ka dei ka jingïap kaba shyrkhei bha ha kine ki sngi kiba mynta. Ka jingïap noh jong ka dohnud, ka jingïap noh jong ka mynsiem ka jong nga bad ka jong phi, ka dei ka jingïap kaba sngewshyrkhei haduh katta katta ha kine ki sngi kiba mynta. Ka dei ka pop kaba synshar ïa ka jingim ka jong u briew. Ka dei ka pop kaba la rung ha ka dohnud ka jong u briew. Ka dei ka pop kaba la synshar ha ka mynsiem ka jong u briew. Ka la pynput, ka la pynïap, ka la pynsngewdung ïa u briew. Namar kata donkam ban pynim biang. Ka shithi sha ki Rom ka lynnong ba 6, dkhot ba 23 ka ong, ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Ka bainong, haba leh ïa kano ka don ka bainong. Ki khynnah skul mynta sngi ki ïoh ïa ka bainong. Lada ki la thoh bha, ki la pule bha ïa ki exam, ka bainong ka dei u soh ka jingjop. Lada khlem trei bha, khlem minot bha, ki fail. Haba phi rep phi riang, ka don ka bainong. Haba ngi leh ïa kano kano ka bynta ka jingim don ka bainong. Kumjuh ka jingim ka jong mynsiem ka jong ngi, lada ka pop ka synshar ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ka bainong jong ka pop kaba don ha ka jingim ka jong nga bad jong phi ka dei ka jingïap. Donkam ban jop noh ïa ka jingïap. Ban jop ïa ka jingïap ka dei tang lyngba ka jingktah ka jong u Jisu. Ka dei tang ka snam ka jong u Jisu kaba u la pynjaw halor ka diengphna namar jong nga bad jong phi. Ngam tip ba kane ka miet. Namar jong ngi baroh kiba ïohsngew bad kumjuh kane ka shnong hapoh Byrwa. Kane ngut don pdeng jong phi. Kaba u Soitan u wan ban thep ïa phi hapoh ka krong ka jong u. U Soitan ryngkat bad ki nongbud ki jong u ki la risa ïa ka jingjop ka jingjop. Namar don kiba la ïap, ba la thep, ba la buh ha ka krong. U Soitan u la rah. Ki nongbud jong u Soitan ki la kit ïa ka krong. Bad ki la risa ïa ka jingjop. Namar balei u Soitan u risa ïa ka jingjop? Namar kine ki briew kiba u la rah, kine kiba la ïap. Bad mynta un leit ban buh noh ïa ki hapoh dujok. O mano ba sngewsynei, mano ba sngewsynei? Hato i mei i pa kiba ïeng sem, ki hynmen ki para, ki kur ki kha, hato ka balang? Mano ba sngewsynei na ka jong phi? Buh ïa kane ka jingkylli. Tang kawei ngan ïathuh ïa phi. Uba peit bad uba ïohi u dei u Jisu Khrist. U ïohi une u Soitan ba u la rah ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor hapoh ka krong ka jong u. Ban leit ban tep noh ïa ki, ban leit ban buh noh ïa ki hapoh dujok. Hynrei u Jisu un ym suk ka mynsiem. Nga ainguh ïa U Blei. Ha ka por ba u Soitan u la rah ïa nga ha ka krong ka jong u. U Soitan u la thep ïa nga ha ka krong ka jong u. Ba u ong, ko Bah George, kane ka dei ka sngi kaba kut na bynta jong me. Ngan kit noh ïa me ha kane ka krong ka jong nga. Bad mynta ngan leit ban buh noh ïa me hapoh dujok. Ngam tip shuh kumno ban leh. Namar nga long ba la ïap. I mei i pa ym lah ban ïohi, ym lah ban tip. Ki paralok parajor, ki parabangeit kin ym lah ban tip. U rangbah shnong ym lah ban tip ïa kane ka jingïap ka jong nga, kaba u Soitan u la rah hapoh ka krong ka jong u. Hynrei u Jisu u ïohi ba u Jisu u la sngewsynei ïa nga. Ba u ong, sangeh Soitan, mynta ka dei ka por ïa nga. It is my time. It is my time. I will go and touch. Mynta ka dei ka por ka jong nga, Soitan. Ngan leit ban ktah ïa katu ka krong kaba me rah ïa u Bah George. Ha katu ka por kaba u Jisu u ktah ïa katu ka krong kaba u Soitan u la rah, ha katu ka por nga khim biang. Nga ainguh ïa U Blei ba nga lah ban long kumne kumba nga long, ba nga lah ban ïeng hangne hapoh Byrwa, nga lah ban ïeng hangne ka shnong ha kane ka janmiet, namar ka jingktah jong u Jisu u la pynim ïa nga. Nga la im. Ngam long shuh u briew ba ïap ha kane ka por. Ainguh ïa U Blei, nga lah ban kren ïa ka kti ka jong u ha kane ka por, ban ïalap ïa ka kti ka jong u. Namar U Trai u la pynim ïa nga. U Trai u la pynim ïa nga. Ha ka por ngam don jingkyrmen shuh ba nga la ïap. Ha kane ka janmiet, la don kum kita kiba long kum ma nga, kaba u Soitan u la rah ïa phi ha ka krong ka jong u. Wan noh shane shakhmat. Ngan duwai. Ngan duwai na pdeng jong phi. Bad U Blei un leh kam bah na pdeng jong phi. U Jisu un ktah ïa kane ka krong ha kane ka janmiet. Ba kan don ka bor kaba phylla. Ha U Jisu u ktah kane ka bor kaba phylla ban trei. Bad u pynim ïa ka mynsiem ka jong phi. Ka bynta kaba lai. Ka jingktah ka jong U Jisu ka pynpeit noh ïa ki khmat kiba matlah. Ka jingktah ka jong U Jisu ka pynpeit noh ïa ki khmat kiba matlah. Kane ngut ha kane ka shnong hapoh Byrwa nga kwah ban buh ka jingkylli, ki long kiba matlah? Ni si mynta wa khyndiat ngut. Ki don hi san ngut, hynriew ngut, 10 ngut kiba matlah. Kam pher kita. Ïohi ïa ka jingkiew jong ki briew kiba ïoh ïa ka jingpang kaba matlah. Katba ki sngi ki por ki dang ïaid. Hynrei ngin ïa phai na ka kti ka jong U Blei na ka por. Nga sa poi shibit, nga sa ngam jylliew ïa kane ka subject. Ngi pule na Gospel Mathaios ka lynnong ba 20, ka dkhot kaba 29 haduh 34. Gospel jong Mathaios ka lynnong ba 20, ka dkhot kaba 29 haduh kaba 34. Hangne ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ïa ki arngut ki briew kiba matlah, kiba shong hapoh rud surok, kiba shong kumne hangtei shnong hapoh rud surok. Don arngut. Ki ïasngew ba une u Jisu u ïaid na kata ka lynti. Bad une u Jisu u la ïaid lait ïa ki ryngkat bad ka jingrisa, ka jingkynhoi ka jong kine ki paidbah. O, shibun ki briew ki la bud ïa u Jisu na ka lynti, na ka surok. Kine ki arngut kiba matlah ki shong ha ka poh surok. Kine ki arngut kiba matlah ki shong harud lynti. O, ki ap khmih, don mano ban ktah noh ïa ki khmat ki jong ki, ba kin ïoh ban ïohi, ba kin ïoh ban peit. O, kane ka jingdum ka don na ka jingim ka jong ki. O, ka jingsngew sangsot, ka jingsngew kordit namar ka jingmatlah jong ki khmat ki jong ki. Kin ym lah ban ïohi, kin ym lah ban peit kumba peit ma nga bad ma phi. Kine ki arngut ki matlah ki ïohsngew ïa u Jisu ba u ïaid na kata ka lynti khlem pynslem. Bunsien ngi ki briew ngi pynslem. Sa leh lashai. O, sa kylla ba mut la shi sngi. O, sa kylla ba mut noh ynda heh ki khun. Sa kylla ba mut ynda pass matric. Sa kylla ba mut ynda pass BA. Sa kylla ba mut ynda la ïoh kam ïoh jam. Bad shibun kumta ki jingpyrkhat kiba bun kiba ki briew ki leh ha kine ki sngi. Hynrei ka nuksa kaba bha ngi shem lyngba kine ki arngut kiba matlah, kine ki briew kiba matlah arngut, ki khlem pynslem hapdeng ka jingmatlah ka jong ki, ki khlem shong hajuh. Hynrei ki la tur bad ki la ïaid, bad ki la pyrta ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Sngewbha ba. Bad haba kine ki arngut ki la pyrta ïa ka kyrteng ka jong u Jisu, ki la pyrta jam, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki la pyrta da ka dohnud ka jong ki baroh, ko Khun u David, to isynei ïa ngi. Don bun ki briew kiba pyrta, don bun ki briew kiba hla, kiba kynhoi. Hynrei don tang ar tylli ki sur kiba sngewphylla. Don ar tylli ki sur kiba mih, kiba ktah ïa ka dohnud ka jong u Jisu. Ka dei ka jingpyrta jong ki arngut kiba matlah. Ki briew ha ki por ki la khang ïa ki arngut, ki briew kiba matlah. Ki ong, me kiba, phi kiba matlah, balei phi pynthut ïa u Jisu? Nai pyrta shuh ïa ka kyrteng jong u Jisu. Shong ha ka jaka kaba phi shong. Wat pynjynjar ïa u Jisu. Ki la khang ïa ki briew. Katba dang khang kata nang pyrta. Katba dang don ki jingkhanglad kata nang pyrta kine ki arngut. Ha ka jingim jong ngi ruh dei. Katba dang bun ki jingkhanglad, katba dang bun ki briew ki lehse kiba khang ïa nga ïa phi. Dang bun ki jingpynwit, kiba pynwit ba ngin leit ban kyrpad ïa u Jisu. Pynjam. Pyrta jam. Wat sangeh. Pyrta jam. La don ki jingpynwit kiba ong, keiñ noh, nai pyrta ïa uto u Jisu, nai duwai shuh ïa uto u Jisu. Bad ki briew ki ong kumta, duwai kham jam. Duwai da ka dohnud ka jong phi baroh. Pynjam ïa ka sur. Kumba leh kine ki arngut ki briew kiba matlah. Ha u Jisu u ïohsngew ïa ka jingpyrta jong kine ki arngut kiba matlah. U Jisu u la wan hajan. U la kylli ïa kine ki arngut kiba matlah. U ong, phi kwah ban leh aïu? Kine ki arngut ki ong, ko Trai, to pynpeit ïa ki khmat ki jong ngi. Ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei ba u Jisu u la kner ïa ka kti ka jong u, ba u la ktah ïa ki khmat ki jong ki. Mar shu ktah u Jisu, ki la ïoh imat. Ka miracle ka jia. Ha u Jisu u ktah lei, ym don ba lah ban khang. Ha u Jisu u ktah ïa ki khmat jong ki, ki la ïohi bad ki la peit bad ki la ïohi. Oh, ka long ka burom ïa U Blei. Bad kine ki arngut ki la ïaroh ïa U Blei namar ki kambah ki jong u Jisu. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi long kiba matlah. Lehse phi lah ban ong, mynno ngi matlah. I don khmat artylli. Khmat jong nga lei pat dang ïa khmat dang biang, dang tip top, dang biang. Dang khlaiñ khmat jong nga. Ka jingkylli ka long, ha ka jingim kaba kjat mynsiem, phi long ne em kiba matlah? Don na pdeng jong ngi kaba ngi ïohi ba ngi peit, hynrei ngi dang long kiba matlah. Namar u Soitan u la pynmynla noh ïa ki khmat ki jong ngi ba ngin ym ïohi ïa ka dur ka jong U Jisu, ba ngin ym ïohi ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. U Soitan u la pynmynla ïa ki briew kine ki sngi ba kin ym ïohi ïa ka burom ka jong U Jisu. U la tap matlah, u la ïalam bakla ïa ki. Ka jingmatlah ha ki briew ka wan, ka lah ban long namar ba ki peit ïa ki rymphong pyrthei, ïa ki jingkwah brai jong ka pyrthei. Ki la matlah noh ki khmat namar ki la peit ba ki la ïohi ïa kiei kiei kaba U Blei u la dep ban mana, U Blei u la dep ban khang ba kin ym peit. U Blei u ong nai peit ïa kato, hynrei namar ka jingbang palat ki khmat ki la peit. Phi la matlah. Phi long kiba matlah. Ka Gospel Ïoannis ka lynnong ba 9, ka dkhot kaba 35. Ïoannis, Gospel Ïoannis 9:35. Hangne ka kren shaphang kaei kaba U Jisu u la dep ban ïathuh. U ong ba bun ki briew ki long kiba matlah ha ka jingim kaba kynja mynsiem. Ka jingmatlah ba kynja mynsiem. Kine ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh, ki rangbah lyngdoh, ki long kiba matlah. U Jisu u ong ïa ki ba phi long kiba matlah. Namar balei? Ki la ïohi U Jisu. Ki ïohi kam ba jong U Jisu. Ki tip ïa kaei ba U Jisu u la leh. Hynrei kim kwah ban pynrit ïalade. Kim kwah ban pdiang ïa une U Jisu. Bun sien ki leh pyrshah ïa une U Jisu. U Jisu u ïohi ka dohnud ka jong ki. U ong phi long kiba matlah. Ha ka jingim ka jong ngi, bun sien ngi long kiba matlah. Ka lah ban long ka jingïatiplem kam don ha ka jingim ka jong ngi. Ngi lah ban ong ngi ïohi ïa ka Baibl. Ngi ïohi ïa ki nongïalap. Ngi ïohi ïa ka kot jingrwai. Hynrei teng teng kam rung ha ka dohnud. Balei kam rung ha ka dohnud? Namar dei ka jingmatlah. Donkam ïa ka jingktah ka jong U Jisu ha kane ka por. Duwai kumba kine ki arngut kiba matlah ki la phai sha U Jisu. Ki ong, ko Kynrad, to isynei ïa ngi, ktah ïa ki khmat jong ngi ba ngin long kiba ïohi. Ha kane ka por ngi long kiba matlah. Duwai ïa U Trai, ong Trai, pynpeit ïa ki khmat kiba matlah ha ka dohnud ka jong nga, ba nga lah ban ïohi ïa me. Ba nga lah, A Trai, ban aiti shuh shuh na bynta jong me. Ba nga lah, A Trai, ban leh ïa ka mon ka jong me. Kyrpad sha U Trai ha kane ka janmiet. Nga tip U Trai un ktah ïa ki khmat ki jong nga, ki jong phi. Ka bynta kaba saw. Ka jingktah ka jong U Jisu ka pyllait noh na ka jingkhrew. Ka point kaba saw. Ka jingktah ka jong U Jisu ka pyllait noh na ka jingkhrew. Ka jingkhrew. Sa ngi sngewthuh ba ong ka jingkhrew. Haba don ka jingkhrew ha ka met, u briew u long ba tlot. Haba don ka jingkhrew ha ka met, ngi sngewthuh ngim lah ban leit trei leit ktah. Ngim sngewtynnat ban leit ban wan. Ka don kata ka jingtlot, ka jingswai. Ngi sngew duh bor ïalade haba don ka jingkhrew. Phai sha U Jisu u ktah. Ka jingktah ka jong U Jisu ka pyllait noh na ka jingkhrew. Gospel Lukas ka lynnong ba 13, ka dkhot kaba 10. Gospel Lukas ka lynnong ba 13, ka dkhot kaba 10 ter ter. Ngin pule hangto. Ha U Jisu u don hapoh ka synagog ka jingïaseng. U Jisu u la ïalap hapoh synagog, hapoh ka jingïaseng. Ha kata ka jingïaseng U Jisu u don. Ba long na pdeng kita ki briew kiba don ha kata ka jingïaseng hapoh synagog, don kawei pat ka briew kaba shong ha kata ka jingïaseng. Bad kane ka briew ka la kdor ryngkdung u syngkai jong ka. U syngkai jong kane ka briew u la kdor ryngkdung, kam lah shuh ban pynbeit. Ka shong ha kata ka jingïaseng. Jisu u ïohi. Nga tip ba kane ka briew ka ju leit sha ka jingïaseng ha ki san lyngkot ha Sabaton. Ym don ba lah ban pyllait ïa ka. Ki don ki rangbah lyngdoh, ki don ki nongthoh, ki don ki Pharisi, ki Sadusi, ha kata ka san lyngkot, hynrei kane ka briew ka nang shah teh shah khum ha u Soitan haduh 18 snem. Lada 18 snem kane ka briew ka leit jingïaseng de, ryngkat bad ka jingteh, sngewsynei bha. 18 snem ryngkat bad ka jingteh ha u Soitan, Soitan teh ïa ka. Ka dang hapoh jingïaseng. Te nga ju ong, nga ju ïalap ïa ki briew hynne ka sngi. La phi don makna hapoh jingïaseng, kynmaw ïa kawei, u Soitan u ïaleh ban teh ïa ka jingim ka jong phi. Donkam ban pyllait. Kine ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh, ki nongsynshar jong ka synagog, kim shym la lah ban pyllait ïa kane ka briew. 18 snem. Oh, kane ka briew sngewsynei. Wat hapdeng ka jingshah teh une u syngkai, hynrei ka wan jingïaseng, ka shong hapoh jingïaseng. U Jisu u ïohi. Bad u ong donkam ban pyllait. Haba ngi pule ki dkhot kiba sharum ngi kynmaw kaei ba u Jisu u la leh. U Jisu u la kner ïa ka kti ka jong u. U la ktah ïa une u syngkai jong ka. Bad u la pynïeng ïa kane ka briew. Bad u ong, la pynkhiah ïa pha. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba leit jingïaseng, lehse la 10, 20 snem, 30 snem. Hynrei ka don ka jingteh. Ka dang don ka jingteh. Ngam tip ka don ka jingteh ha u syngkai jong phi ne kti jong phi, ha ki kjat jong phi, ha ki khmat, ha ka jingmut pyrkhat, ha ka dohnud ka jong phi. Dang don ba teh, lehse phi shong hapoh jingïaseng. Lada ym don mano mano ba lah ban pyllait, lada phi kwah ïa ka jingpyllait, u don uwei. Nga ai phi ka guarantee ha ka janmiet. Don uwei uban ktah ïa kato ka jingkhrew, ïa kato ka jingshah teh shah khum ka jong phi. Duwai ha kane ka por. U Jisu u don ryngkat bad ngi. U Jisu u don ha kane ka por baroh. U Jisu u don ha kane ka shnong ka jong phi. U Jisu u don ha kane ka jaka kaba ngi ïalap. U Jisu u don ha kane ka jingïaseng. U leh kam ba un ktah, un pynkhiah ïa phi ha kane ka por. Ka don kawei ka jingïaseng ngan ïathuh ïa phi. Hynrei ka jingïaseng ba kham heh. Uta u nongïalap u la ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ynda la dep ban ïalap kumta la pynlong ka jingkhot. Ka jingkhot jong ka jingaiti ba ki briew kin wan ban ïoh ban duwai, ban ïoh ban aiti ïalade ha U Blei. Bad kaba uta u nongïalap u dang khot ïa ki briew ba kin wan shakhmat ban ïoh ïa ka jingduwai, ban ïoh ïa ka jingïasyllok. Don uwei u briew ba wan ha ka jingïaseng. Uta u briew u dei uba smat bha ha ka jingïaseng, ngan ïathuh ïa phi. Ngam ïathuh ka jaka, ngam ïathuh ka teng balang. Hynrei ngan ïathuh ba uta u briew u dei uba smat bha ha ka jingïaseng. Bad ngan ïathuh ïa phi, ha kata ka jingphla ka jong u u la ïathuh kumne. U ong, ko nongïalap, nga wan ban aiti ïalade, nga dei u briew uba leit jingïaseng bha. Hynrei ka jingleit jingïaseng jong nga ka dei tang na jrong, tang na suiñ, tang na sla ka jingleit jingïaseng ka jong nga. Bad u ong kumne, u ong, kata snem nga don na ka balang, kata snem nga leit ban shakri U Blei. Hynrei ka don kawei kaba nga la shon ïa phi, u nongïalap, u ong. U phla ïa uta u nongïalap te. Uta u nongïalap um tip, um don daw, um tip, u leit u ïalap beit, u leit jingïaseng beit. Hynrei um tip pat uta u briew ka don ka jingshah teh ha ka dohnud ka jong u. Pat ka jingshah teh ha ka dohnud jong uta u briew ka dei namar u don ka jingshun ïa une u nongïalap. La ïoh ban duwai ha kata ka por. La pyllait, la pyndkut ïa ki kynjri jong u Soitan. Nga ong ïa phi ha kane ka miet, balei phim wan ha U Jisu? Nongtrai, pyllait ïa kane ka jingteh, ka jingkhum ka jong u Soitan. La don kaei kaei kaba teh ïa phi, kaba phi sngew ïalade phim lah ban lait. Ka don kaei kaei kaba teh ha ka dohnud ka jong phi, ka jingmut jingpyrkhat. Pyrta ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Nga tip U Trai un leh kiei kiei kiba palat na ka jong phi. Lada phim wan, lada phim aiti lei, U Jisu un ym lah ban leh ei ei. Hynrei wan da ka dohnud baroh. Wan da ka mynsiem ka jong phi baroh. Ban wan ban aiti ïalade. Ba long, A Trai, nga donkam ïa ka jingpyllait ka jong me. Trai, nga donkam ïa ka jingpyllait ka jong me. Pyllait ïa nga, Trai. Ka bynta kaba san. Ka jingktah ka jong u Jisu ka pynlong ïa ngi ba ngi lah ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingktah ka jong u Jisu ka pynlong ïa ngi ba ngin long ki sakhi ka jong u. Ka pynlong ïa ngi ba ngin long kiba shlur. Ka jingktah ka jong u Jisu ka pynlong ïa ngi ba ngin ym lehraiñ ban phla ïa u Jisu, ban phla ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan ïathuh ïa phi, mynshuwa por ba dang kham samla rit, nga kynmaw ïa lade ba nga ïaleh ban rieh barabor. Nga kynmaw ba nga rieh sha kyndong. Bunsien haba nga leit jingïaseng, nga leit, nga antad, la dep ban pule duwai. La dep ban ai jingrwai, ban pule duwai, kumta nga leit jingïaseng khnang ba kin ym ai program ïa nga. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ka jingktah ka jong u Jisu ïa ka jingim ka jong nga ka pynlong ïa nga ban long kumne kumba nga long. Nga long ba lehraiñ beit, nga long ba sheptieng bha ha ka jingim. Nga tip ha kane ka por, ha kane ka janmiet, ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei, hooid phi don ki balang kiba pher bapher, kam pher ïa kata. Lada phi dang rieh, phi dang sheptieng, duwai ïa U Blei ïa kane ka por ba U Blei un ktah ïa ka jingim jong phi, ba phin long kein kita ki nongphla, ba phin long kein kita ki nongkren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngam lah ban klet kaei kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Kitab Jeremiah, la dep ban lamphrang mynne da u shakri jong U Blei ba U Blei u ithuh ïa ngi naduh ka kpoh ka kmie. U Blei de u la tip ïa ngi, u la ithuh ïa ngi naduh ka kpoh jong ka kmie. Haba i khyllung i don ha ka kpoh jong ka kmie, ngi ngim lah ban ithuh, ngim lah ban tip. Hynrei U Blei u la dep ithuh ïa ngi naduh ka kpoh jong ka kmie. U Blei u la khot ïa ngi da ka kyrteng. Jeremiah ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 7 haduh 9. Jeremiah ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot 7 haduh 9. Ka ïathuh ïa ngi shaphang une u Jeremiah. Ha U Blei u khot ïa u Jeremiah. U Jeremiah u la pyrkhat ïalade, kumno ngan leh haba une U Blei u khot ïa nga ba ngan leit ban kren ïa ka ktien ka jong u, ba ngan leit ban ïathuhlypa, ba ngan leit ban ïalap ïa ka ktien ka jong u. U Jeremiah u pyrkhat ïalade, u ong, bad haba u peit ïalade, u ong ba nga dei tang u khynnah, nga dang long u khynnah. Ngam lah ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi pyrkhat lehse, dang khynnah leh. Dang khynnah pat lah. Dang khynnah, dang lyngkot palat ki jingmut jingpyrkhat. Oh, dang khynnah, ym lah ban leh ei. Kata ka long ka jingpyrkhat ka jong ngi ki briew. Hynrei ngi ïohi ba U Blei u la khot ïa u Jeremiah, wat lada u ong ba nga dang khynnah, ngam tip haduh katno kata ka jingsngew khynnah ka jong u Jeremiah. Ma dang teng ki briew kiba la heh rta, wat kiba la tymmen ki ong, ngi te dang khynnah, ki ong. Ngi dang khynnah ka jingtip, ma dang khynnah ka jingtip ïa ka ktien ka jong U Blei. Dang bun ki jingduna ngi lah ban ong. Te kumjuh une u Jeremiah u la ong ïa U Blei, u ong, Trai, nga dang khynnah, ngam lah ban kren ïa ka ktien ka jong me. Hynrei U Blei u la sei ïa ka ktien ka jong u ba u la ktah ïa ka shyntur ka jong u Jeremiah. Bad haba U Blei u ktah ïa ka shyntur ka jong u Jeremiah, u Jeremiah u lah ban leit ban kren ïa ka ktien ka jong u. Ngi kwah ban long ki sakhi ba shisha jong u Jisu Khrist. Duwai ha kane ka janmiet, ban ong, Trai, ktah ïa ka shyntur ka jong nga. Kumba me la ktah ïa u Jeremiah, ktah ïa nga ruh, Trai, ba nga lah ban kren ïa ka ktien ka jong me. Ngi ïohi ruh ïa u Isaïah. Bunsien kine ki briew kiba khraw, ba khraw ha ka Baibl. Ki briew kiba khraw ha ka Baibl ngi ïohi. Oh, haba U Blei u khot, ki don la ki jong ki daw kaba ki ai. Kumba ma nga ma phi ngi ai ki daw, haba U Blei u khot ïa ngi. Kine ruh ki don la ki jong ki daw ki jong ki. Isaïah. Isaïah ka lynnong ba 6, ka dkhot ba 5 haduh 7. Kitab Isaïah ka lynnong ba 6, ka dkhot ba 5 haduh 7. Haba U Blei u la khot ïa une u Isaïah, u nongïathuhlypa jong u, U Blei u khot ïa une u Isaïah. Bad haba U Blei u khot ïa u Isaïah, u Isaïah u la peit ïa lade. Ba u ïohi kiei kiei. Ba une u Isaïah u ong, A Blei, balei me khot ïa nga? Balei me phah ïa nga? U Isaïah u ong, A Trai, nga long uba tngit ki rmiang shyntur. Haduh katno ki tngit ki rmiang shyntur? Haduh katno ki tngit ki rmiang shyntur ki jong nga bad ki jong phi ha kane ka por? Ïit ïa lade. Isaïah u ong, Ko Trai, nga long u briew uba tngit ki rmiang shyntur. Kumno me phah ïa nga, A Blei, ba ngan leit ban kren ïa ka ktien jong me? Kumta la ong ba la sei ïa ka kti, U Blei u la skner ïa ka kti. Ba la ktah ïa ka shyntur ka jong u Isaïah. Ba la ong ïa kine ki ktien, nga la ktah ïa ka shyntur ka jong me, ïa ka jingbymhok jong me la weng noh baroh. Oh, haleluya. Ïa ka jingbymhok ka jong me baroh la weng noh. Ngi kwah ban long ki shakri ki jong U Blei. Ngi kwah ban phla ïa ka kyrteng ka jong u. Ngi kwah ban long ki nongtrei ki jong U Blei. Da pyrthei jong ngi, ngi don la ki jong jong ki bynta kaba ngin trei ka lyngkha ka jong U Blei. Ha ki balang ki jong ngi kaba ngi don, U Blei u la ai ïa ngi ki bynta kiba pher bapher. Wat buhrieh pyndonkam. Ong kumba ong u Isaïah, haba U Blei u la ktah ïa u, u Isaïah u ong kumno? A Trai, nga long ba kloi. Nga hangne, to phah ïa nga. Ha U Blei u la ktah ïa ngi de, ym don jingeh shuh. Ngi sngewthuh ba ka bor ka jong U Blei ka don ha ka jingim ka jong ngi. Ha U Blei u ktah ïa ka jingim ka jong ngi ba ngin long ki sakhi ki jong u, ban long ki atiar ki jong u, ban long ki nongïalap ki jong u. Ha U Blei u ktah, ngin ym sheptieng shuh, ngin ym artatien shuh, ngin ym long shuh ki khaput. Ngin leit ban phla ïa ka kyrteng ka jong u. Nga tip U Blei u ïohi ba u don ka plan namar kane ka shnong hapoh Barwa, namar kine ki mynsiem ba kordor baroh kiba don kane ka shnong hapoh Barwa. U Blei un use ïa phi, U Blei un pyndonkam ïa phi namar ka burom ka jong u, namar ka lyngkha ka jong u. Ngan shong noh ha kane ka por. Pyndonkam jingrwai. La phi don hano hano ka jaka, wan noh pynkhreh. Ka don ka jingtrei ka jong U Mynsiem ha kane ka por. San tylli ki bor jong ka jingktah ka jong U Jisu. Kaba nyngkong, haba U Jisu u ktah, ka don ka bor ban pynkhuid ïa ngi. La ngi long kiba tngit, kiba jaboh tam, lehse i mei i pa i la isih ïa phi. Kiba ha ïing ha sem ki la isih, ka shnong ka thaw ka la isih. Namar ka jingim bymkhuid jong phi. Kane ka miet U Jisu u ong, ngan pynkhuid noh ïa phi. Phi kloi ne em ban wan ha kane ka por? U Jisu u ong, ngan pynkhuid noh ïa phi. Ha ka bynta kaba ar, ha U Jisu u ktah, u don ka bor ban pynim ïa uba la ïap. La phi sngewthuh ba phi long u briew uba la ïap, uba la ngam jyllop ha kane ka pyrthei. U briew uba la ïap, um don jingkyrmen shuh. U Jisu u khot, u ong, nga kloi ban ktah ïa phi. Nga kloi ban ktah ïa phi ba phin long uba im sa shisien pat. Ka bynta kaba lai, ka jingktah ka jong U Jisu ka pynpeit noh ïa ki khmat kiba matlah. La ngi long kiba matlah ha ka jingim ka jong ngi, ngi don ka jingmatlah kaba ka jam mynsiem. Duwai ïa U Trai ha kane ka por, wan ban aiti ïa lade ha U Trai ha kane ka por. Nga tip ba U Trai un ktah ïa ki khmat ki jong phi ba phin long kiba lah ban ïohi ïa U Blei, ban ïohi ïa ka burom ka jong U Blei, ban ïohi ïa ka hima ka jong U Blei. Ka bynta kaba saw, ka jingktah ka jong U Jisu ka pyllait noh ïa ngi na ka jingkhrew. Don kaei kaei kaba teh ha ka jingim ka jong phi? Ïit ïa lade, ban peit ïa lade ha kane ka por, examine ïa lade. Khlong ïa lade ha kane ka por. Tih ïa ka dohnud ka jong phi ha kane ka por. Kaei kaba don ka jingteh ha ka jingim ka jong phi? Phi kloi ne em ban wan ban aiti noh ïa lade, ban ïoh ïa ka jingpyllait? La don ka jingkhrew ha ka jingim ka jong phi? U Trai u kloi ban ktah bad ban pynïeng ïa phi, ban pynbeit ïa phi. Lada kiba ha ïing ha sem, u lok ne ka lok, ki kmie ki kpa, para marjan para marpa, ka shnong ka thaw, ka balang, kim lah shuh ban pynbeit ïa phi. Phi don kaei kaei kaba kdor ha ka jingim. Jisu ha kane ka miet un pynbeit noh. Kine ki shyieng kiba la pait, ki shyieng kiba la kdor ki jong phi. Duwai ïa U Trai ban ktah. Yn pynbeit noh. Ki thied ki jaw ki bym treikam shuh. Ki thied ki jaw kiba la kdor. Ki thied ki jaw kiba la ïap. Duwai U Trai ba un ktah ne u por ban pynbeit noh ïa kita ki thied ki jaw kiba don ha ka jingim ka jingim mynsiem ka jong phi. Trai u don ka bor ban leh ïa ki kam ba ki jong u. Ka bynta kaba san, ka jingktah ka jong U Jisu ka pynlong ïa ngi ba ngi lah ban kren ïa ka ktien ka jong u. Ngin ym sheptieng shuh, ngin ym lehraiñ shuh, ngin ym rieh shuh ïa lade sha kyndong. Hynrei ngin ong, A Trai, nga dei uba nyngkong eh, ngan leit A Trai ban pynphriang ïa ka ktien ka jong me, ka gospel. Ka gospel kam dei ban kut tang hangne hapoh Byrwa. Kam dei ban kut tang ha shnong Byrwa. Nga tip ba U Blei un sei na ka shnong napoh Byrwa. Lyngba ki balang kiba don hangne hapoh Byrwa, U Blei un sei ïa ki nongïalok ba kin leit sha kiwei de ki jaka ban pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u la hajan ban wan. Dang kine ki khyndiat sngi, u jumai uba jur u la khih hapoh Thailand bad Myanmar, hapoh Burma. Haduh kumba 3000 duna ki briew ki la ïap. Ka jingkhyllem jong ki building, ka jingkhyllem jong ki jingkieng, ka jingjot jong ka ri Thailand bad Myanmar ka long kaba shyrkhei. Hynrei la thoh ha ka ktien jong U Blei ba u jumai u sakhi shuwa ka jingwan ka jong U Jisu. Ngim tip ïa u jumai uba jur un wan hangne hapoh ka ri Khasi ka jong ngi. Un wan hangne hapoh Meghalaya, un wan hapoh India. Hynrei U Blei u la i bad u la tip ïa ki baroh. Shuwa ban dier ka por, ong ïa U Jisu, Trai, ktah ïa nga. Nga donkam. Trai, ktah ïa nga, nga donkam palat ïa me Trai. Shuwa ban jia kiba sniew, Trai, ktah ïa nga. Ktah ïa nga. Ngan ong ïa phi, U Blei un leh kam phylla, un leh ki kam ba ha kane ka por. Ym dei ma nga ban leh. U Blei un leh, U Blei u don ha kane ka jaka, ha kane ka jingïaseng. U Blei u don hangne. Hangne hapoh lynti. Kumba U Jisu u ïaid. Kumba U Jisu u ïaid ha ki lynti jong ki shnong. Nga tip ba U Jisu u ïaid hangne ki shnong hapoh Byrwa. Wan noh ha kane ka por. Ngin pynlong ka jingduwai. Wan noh, wan noh pynslem ha kane ka por. Ka por kan ym ap. Ïoh u jumai shibit ba jur un khie. Ngim lah ban tip. Shibit mynmiet u jumai ba jur u la pynjulor ban pynjot un wan. Lane ka jingïap ka lah ban wan ban rong noh ïa ka jingim jong phi. Hato phi la ïoh ne em ka jingktah ka jong U Jisu? La pat ïoh ne wan noh ha kane ka por.